Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Shah kyrdem ïap u rangbah ha u hati khlaw ha Garo Hills. Ka jingsngewkyndeh ban peit ïa ka jingwan rung ki mrad khlaw ha marjan ka jaka rep kba hajan ka shnong ka la kylla long ka jingphohsniew kynsha, ha kaba uwei u rangbah u la shah beh thong bad shah kyrdem haduh ba un da ïap, kaba la jia ha ki jaka khappud jong ka Dulu ha West Garo Hills ha ka 8 tarik u Jylliew 2023. Kane ka jingjia ka la jia ha thaiñ Kilipara jong ka khappud Indo-Bangla, hadien ba ki kynhun hati ki la jam sha shiliang na ka ri ba marjan ha ka por mynsngi. Ki katto katne ki nongshong shnong ki la leit sha ka jaka ba kham madan ban peit ïa kine ki mrad khlaw bad u rangbah Ohindro Dalu, uba la don 60 snem ka rta, na ka shnong Kilipara, u la bud lang ïa ki. Kine ki mrad khlaw kaba kynthup ïa lai tylli ki hati rangbah bad ar tylli ki hati khun ki la sheptieng hadien ba ki la shah beh ha ki nongshong shnong na ka thaiñ Bangladesh. Ka jingdon jong ar tylli ki hati khun ka la pynlong ïa ki hati rangbah ban ker bad ïada ïa ki, kaba la pynlong ïa ki ban sheptieng na ka jingdon ki briew. Haba ki hati ki la ïohi ïa ka jingdon ki nongshong shnong na ka shnong Kilipara, ki la lum pyllun ïa ka jaka rep kba, kaba dei ka jaka shong shipor jong ki. Uwei na ki mrad uba la kham rangbah u la sngew bitar bad u la beh ïa ki nongshong shnong. U la ïoh ban kurup ïa u Ohindro Dalu bad u la pynmynsaw bad kyrdem haduh ba un da ïap noh. Ki pulit ki la wan poi ha kane ka jaka ban wan shim noh ïa ka met une u rangbah na kane ka bri. Katto katne sngi mynshuwa, uwei u samla ba dang 21 snem ka rta u dang wan phai ïing sha ka shnong jong u ha Alokpang ba don ha thaiñ Siju, South Garo Hills, u la shah thombor bad shah pynïap ha uwei u hati khlaw ha ka miet jong ka sngi nyngkong. Kane ka dei ka jingjia kaba arsien ban shah pynïap ha u hati ha Garo Hills tang hapoh ka shi taïew. Ki bor pynïaid wildlife ki la kyntu barabor ïa ki paidbah ban kiar na ki jaka ba ki hati ki jied ban shong, bad ki la kyntu ruh barabor ïa ki paidbah ba kim dei ban sheptieng ïa ki mrad heh, namar ba kane ka pynkulmar ïa ki mrad kaba pynlong ïa ki ban leh lamwir kaba lam pat sha ka jingmynsaw jong ki briew.